Kene All India Radio Shillong ka khubor ban pule dai afililia saukme. Kimat bakongsan jong ka khubor menta ka step. Ka sarkar kme consortium ya ka senjam ban pentre kam ya ka kharnit ban reo jong ka riti senchar kari laong menteri kampo yen ka sarkar pdeng Urajnath Singh. Ka sarkar Meghalaya kathmu ban penkla ya ki anchna yeng hadien bakayo ikijing ajing mut na kasi Jaintia Badgaro Autonomous District Council. Bat kerpat ki kenhun nong penya television kathan stay lamingi ban sedang biang ya ki commission program jong ka Doordarshan ya ka bala pensange nadu usnam ajar khat ar. Ka khubor babnya. Menteri kampo yeng ka sarkar pdeng Urajnath Singh uloong ba ka sarkar kme consortium ya ka senjam ban pentre kam ya ka kharnit ban reo jong ka riti senchar kari ban ai jingbet na ka banta ka jingbei tingka Shaki Autonomous District Council. Uloong ru ba yakane shen on sabu hakmat ka dorbar parliament. Urajnath uloong ba ka seng BJP ka yeng bet ha ka hok upat ba da ka babat scam ya ka jinglong kawai. Uloong shushu ba ka jinglong kawai bat ka jingatuli kala khampau hakari nadu bawan ka jingsenshar da ka sarkar BJP. Yakane Urajnath ulakren ha ka jinglang yalap election ha ki lightly ki jaka ha Mizoram ban kershan ya ukurtong ka BJP. Ka jila Mizoram komansipan kan mau kan sa penlong yak election yeng dorbar thawan ha ka appropriate uni ubnai. Menteri Urban Affairs ka Meghalaya uba Hamlet Darling uloong ba ka sarkar kan sa penkelabiang ya ka jingpen bena bela penmi ha ka khatlai trik ukula lingkot kakandai spa prap kandai hadian ba baro lightly Autonomous District Council ka Meghalaya kila ban penmi ya laki ante yeng bat iPad sha ka sarkar bakan kmi benya habai kran bakla pthai khubor ha Shillong uba Hamlet uloong ba hadian ba ka Khasi Hills Autonomous District Council kila ban ya ka jing jingmut halor ki ante yeng sha ka sarkar bat apat ya kaipot na ka GHADC bat JHADC lada ya ka ne ka nyipuna on wengno ka ante yeng kan tre kam tang ha ki jaka municipal hadin bakini ki lightly ki ADC lada ban ai ya ka ante yeng cha ka sarkar katnat kan sakmi bnya ya ki ante yeng jong ki ne ki ADC ya ka ne ka jipuna on sa wengno onda habalayo jinjur bat ya ki jing ai bor bante ya ki yeng ki sam ha ki scheduled area on sa shimtino da ki district council. Kadba ka jinglap election kalanang klit ha ka jila Mizoram na kabentak election yeng dorbar thawan kabanlong ha ka appropriate unibunai ki kanhun menteri na ka jila Meghalaya ki ba mikmat ya ki sengsan perthai ba pher kensalet cha Mizoram na kabenta banyalap election ka kubor ke tu ba menteri rang ba ka Meghalaya upandrat ki sangma unsalet cha Mizoram ha ka appropriate unibunai but unsalet banyalap election laisni na kabenta ka party jong u ka National People's Party Kumjoru unanglam ka BJP jongka jila Meghalaya uba ALHEC unsalet banyalap election sha Mizoram na kabentaw kurtong ka party BJP. Kanomikmat na kaseng Congress ka Meghalaya ikong Amprin Lindo ibalong ru unanglam ka AICC unsalet sha Mizoram minta kasmi na kabenta banyalap election. Chief Executive Officer Jongka Prasar Bharati Shashi Shekhar Vempati Ringkat Batbaro ki Head of Office Engineering Heads Program Executive Jongki Station All India Radio Bat Doordarshan Kendra ki badan ha kathan stay lamingi kila penong ya ka jinglang Hasti Convention Center ha Shillong Vempati beladan ha Shillong ulaidan ringkat ru bat ka Jacob Raiken hun bakhadu ka Anybody Can Sing choir or choral competition ke belai Vempati lakron ru halo ka jingpening kam ya kirinsan la pathai kubor ka DTH bat OTT ban IG Shakri ya upadba Kajian kun bakhadu banyakop Raiken hun ka Anybody Can Sing choir or choral competition season 3 nagathan stay lamingi kalakupno hinin kasmi ha auditorium jongka St. Anthony's College ya kane kajian kop Raiken hun la penya dak All India Radio Shillong hapo ka jingmi jongka Zonal Program Coordination Committee ZPCC kathan stay lamingi kajingmu bapenong ya kane ka program kalong ban kintiyo ya ki kenhun ruai ki bampa jiyo snow native ki bana kathan ki kinhun nong ruai na kinyotli ki station ka All India Radio bakanthop ya ka Agartala Imphal Itanagar Kohima Shillong Gangtok bat Aizawl kilawan by Shimta ha kani ka jingakop ruai
Kenegede All India Radio Shillong kebuan nam Shapi ya ke kubur. Dr. Didi Lapang ubulang nong aibut ya ke Sarkar Meghalaya hining kasni ulaple ya ke Reciprocal Interstate Youth Exchange Program ke bahap hapo ke Ek Bharat Shrestha Bharat Hayut Hostel Shillong ka Meghalaya ringkat bat ke jela Arunachal Pradesh ke Bayi Trelang ke lahap banisno lambat ke jela Uttar Pradesh ha ke benta beningkong san pemut ke tekot na ke jela Uttar Pradesh ringkat bat san pemut ke samna na Meghalaya Laidong kat ha kene ke program bakhat sansni habakran ha kene ke jenlang Dr. Lapang ulaong ba ka jingtmu jong kene ke program kalong ke basngutenat nambar ka penyajan ya ke jede hapdang ki samla ki ba na ki jela ki ba pair ba union territories ki ba ka kolsha jong tiru kaya pair Kakenhun kinong penyat ya ki TV channel kethan stay lammi ni kalakar pa jirap na umenti rang badu kari Narendra Modi ba unkni ba ya ka commission program jong kadurashin kendra onstang biang ha kethan stay lammi ni ya ka bala pensenye na 26 arhazar khadar Kakenhun kinong penyat television kilalik banyak kendu ya umenti rang ba ka Meghalaya u Konrad ki sangma ha ka office tray kam jong u ha Shillong ba unra ya ka kubur sha umenti rang ba du kari ba kum kinong penyat television ba kinong tray jong ki television channel ki shamji e ha ka nikathan ha ka jintho ka bakila ai arf kundai ngut kinong penyat television na ki jela kathan stay lammingi kila ong ba nadu bala pensene ya ka commission program house nam aza khat ar bon na kinong tray kum ki cameraman video editor music director ki shong klangkang Umuntu rang ba Konrad sangma habai de bat kene ula kular ban shinkya bat yakren yakane bat kibor ki badekmi Umuntu rang ba do kari Narendra Modi unsay sa me kisimbo perkhat jong u bat ki pat ba kari India bat ki basa shabari ru kumjo ha ka program jong u ka man ki ba jong ko All India Radio ha ka arpusan tarik unde bunai kande ka program ka basan phau ka boji punya manna ubunai ha ka tweet jong u Modi loong ba minta ubunai kande ka program man ki ba kalong ka program ka bakirpang namar ba kala kotcha ka episode ka basan phau Uloang bakan long kabasngol tunat manyo snol na baro bat ukentu ya baro kipat ba bakina sa me kisimbo perkhat bat di kijing ai jimbo jongki ha kane ka program link ba ka Narendra Modi mobile app Ka eryong gaja kalaya churingkau hining ka step bat menta ka don ha din digul ka benta bahap deng jong ka jela Tamil Nadu kane ka eryong gaja kalashim ya khatwengut ki minsim bro kat kum ka jiyatho umentirang ba ka jela u edapadi ki Palaniswamy habakren chekila phai khobor ha omalur salam umentirang ba ong ba ka sarkar kan ai jingrap shipau laktingka shakitu kilang yeng ke bladu yala ki bahayeng hasam ha kane ka eryong Uloong ru ba on sa shim jingkang kam ploy de ki bor pinyat ba ya ka kai pot on sa asha ka sarkar deng na kamenta kila jingarap ha ka jingla kai cricket ka kunho na Nagaland kalayo khosan punyoran ba job ya ka kunho na ka jila Meghalaya ha ka jingla kai balaisni jangka under 23 kangil sike na Yudu Trophy ka balong Hamadan Meghalaya Cricket Association ground ha Shillong nin kasni ka kunho na Meghalaya rasdang na kabakamay sanpu aran ha ka saw over ha be ya ka thong blabu ka balong arspa khat aran wala kinong ti na kunho Meghalaya club president Henry Kimshim lalaban kamay sa shispa Andrew Paudan ban be ya kathong jingjam ka Meghalaya kalakamay shispa san pusauran bat hablet ki wicket baro upiro het ulalong nong kamay ran uba hetam nakakanhon Meghalaya uglayo ban kamay life ran ban penkut ya kubor kimat bakong sancha sisin ka sarkar kami kansa shim ya ka sinjam ban pentrikam ya khandi ban real jong kari ti sinchar kari ka sarkar Meghalaya ka tumur ban pentlai ki anchna ye hadim bakayo ya ki ajimot na ki atong district council jong ka jila kerpat ki kanhon na penya television ka than stay lammingi ban sedang biang ye commission program jong ka durashin ya ka bala pensange na 2000 khadar Kato kubor kelakut kebeluan Shpi nak All India Radio Shillong hadin katuk anipor ni so bag Delhi station nak bentaki kubor kata por prabajing ni kubor haktin Hindi barang por prakasan ni kubor haktin Pareng kene gede All India Radio Shillong